Nakadaw ka jingther uslap kat tu kat nisngi, kalau pelong ya kawa Umngot ban Shillong semam bat kiu jadu Shnongpdeng. Kini kelawan ra ya kejingdo ke bejur ya kini ke Shnong. Kawa Umngot kynsan ha ke step jang ka shiterik uyayong arjar arpuar por kendai beji min step kalau Shillong kynsan bat rong ya bon tli ki ling ki ying jan ki tiar kitar bepindan kam ha ki kyang. Kani kala long ka jingdo nong ka bakraw ye ki briu jang ka Shnong ki batre bat imja na ka kamai kaji lingba ki kam jungok kai prathai. Ko kala penjulor ye ki public toilet ye shibun ki homestay ki badon hai ki benta sharum jang ka Shnong bat ktah aru ye kat tu kat ni ki ying shong briu. Kinong shong Shnong kila kerpat ban nakaliang ka sorkar kan ngobha ban perkhat lem na ka benta ban no jingerap lem sha ki briu jang ka Shnong ki basha ktah na kini ki jing penjulor jang ka wa Umngot. Udah mau nerak, itu mau nerak.